Development Organization Kebecutre nak kementak ka bahag amer jeng thain riwa habaro keleng ka celami khraya hi bro dan agaleng ka seng chingi ni pedramcur halor kan kecicia apcia manmit ka por posting we duna ka bladon kenika cingcia siat chung we parado parasnam chingi nak bri neutrek skum ubasa hang teh po nong kenri celenteng kalau kanika cingcia kala cia manmit ka por posting hakabak KBSF ke bala buat kau yang kilawan ban sim cubor ya kecing im chung we kuna samla kat bau dang don hap teng kecing kabela kasni tengi kum kaseng hi ngi penramcur ngiyo i bakan ka cingle chung kini ki mandari ki poi e singi ngiyo i bahakan ka bri nyo trap nyo skum chungi ngiyo i bak ki penlong tang ke cekat training kumno ban penyap ban penduk ban wanra kecing snam hap teng chungi ki para cai benreu tengi kum kaseng hi ngi condemn halor ni ka banta bat ngiyo i bong neu khna wan hapreng kaching bela henry tang hapreng posting kaching im chung u kala dukut no tingi kum ka sengi pendam cur halor kani kebenta bat ngi pha kani ka kruo syaka sarkar bakan simkhia halor kani ka mat kebenta bat ngi pha ru kani ka kruo syaka Ministry of Defense namar bai kani ka kam lale ki BSF ki ba pej ya ka security hang the po bordar henry kaching yo i chung i hang ne bakini ki BSF kila wan ban thom daga bor namar kani ka caka hang ni kaladon kumba arpo like kilometer nang thina border Bangladesh kani ka pen i ba kade ka ching yoroj ka ching bom khin snap chung kini ki mandar sisngi ya ka chaj benreu ka chungi ki wan hang ni ban penlong tangkum ki caka training man penya preu tengi kum ka seng hi nang ni shakman ikentu ban ni mahamcur ya kini ki poi ai ba kim dai ban sim kabu na ka banta ban penyap udo snam chungi ban kentu ru economic khmat bagi de ban sim khia lor kani ka banta namar kani kala kata om tang ya kani ka thain pun slav ro koi om tang ka nong kanri henry kani kala kata ya ka bri new trap new skum shadu ki border wa phero pher chung chala me khalaya tengi kum ka seng hingi condemn halor kani ka banta namar bangi i ba kani ka long yeng ka baduk uneu khna wan bapli ban bala udang don ikon badang lai benai bari lok chu dan hapreng ching sitong ka bacur ki keme pa chung uneu khna kim don shot nang de slapper thei te kini ki sa khon sweat tekane ka pen i bagan ke cingle bercing thombor cing ka ki breu ka bat ka bor kiti kalong ka cing yoroj ya ka hok long breu man breu tingi nu nakaleng ka seng ni nang ne shakman ni yai bodien bat ngin lei du ka human right ban siem ya ka banta bakan siem bakan wat ya kilat kelenti kuno ban pen stom ya kini ki reu thrang snam tingi ni pendram curru hak bayalor halor kan ka consent department namar ba ni tip syai bah constitution chung ki India omdon kanu ka chapter ni ke rules and regulation ban siat yap yo no breu tingi condemn and we urge the central government especially for the defense ministry to take action necessary for this brutal and criminal encounter in this area but ni kerpat ru ya ka sarkar Meghalaya khamtam hawede ka home bakan simkhia lo ni ka banta namar ba kani kala kata ikayap ka im ki parathan jungi but amdai tang kani handai labon sngi labon ki por ki bala lejno ru ngiyo i bagane ka cingsa target jungi parathan jungi sini kala long ka palat ngiyo i ru wat ki BSF kila kloi ban syong amdai tang hang ni ndai ki poi ru wat shidu stage po mauli lang kerdem ngiyo i ba wat shidu ki pomlom no ndai ka area jungi ngiyo i bakam dai syuk ni ka banta tingi karpat nakaliang SDO ru bin simkhia lo ni ka banta banang ne syakmat ki BSF hi kimdai ban syong hagri ki banta kidai ban syong ha bordar onda kila yo i ba kita ki mar ki mata ki beya che bordar ki bla pas yu boundary chung bordar kakti chung ka an ka ba ki BSF ki don kalong ban kem ki omde bikin wan sik snong ki thau chung preu ni kong ka seng hingi perdamcur halor kan ki banta ban nginam ailat huru nang ne syakmat ngin ya rengkat bar ki bayeng bahasem bangin wan ya kata ka judicial kaba nampet khmat ino handai kan simkhia halor ka yap ka im chung para sama chungi te khublai shibon na kaliang chungi hi ka seng nang